Kakasi Students Union Kyrsiew ha khasau tari uyau yang Hajar apun rio kumbaga jule manlau snem kalaraki ya Sngi Kyrsiew ri lani Kakasi National Awakening Day kum kadak ban Kyrsiew ya ki samla ka jalla ban ya daya la ka tenrai bat kum juru ya ka hok da ka jingyat pajba. Ya kini jingyat pajba la sedang na pelau ke Bharat Scouts and Guides laban ter syaru Shillong Vidyalaya Secondary School Lomshat Sngi. Lala ban sakhi ya jingwan poi jongki Hajar ngot kid khot bat ki noilam ka Kyrsiew nalor ki noilam bat kid khot jongki we pat ki seng balang baken thop ya ka Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP bat ka hinyau trap National Youth Front HNYF nalor ki noilam jongki pratli ki Dorbar Shnong ka laban. Lami ikan armor, aku kane kaki. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.